Ha kawei ka jingjia, palat 100 ngut ki paidbah nongshong shnong ka Mawkhan ha Ri Bhoi District ki la lait thaw na ka jingjia kaba sngewsih hadien ba ka bording kaba khlaiñ ka la kem ding kynsan ha katei ka shnong. Bad ha kane ka jingjia bun tylli ki longïing ki la hap ban mad ïa ka jingshah pynjulor, ha kaba bun na ki jingdon jingem jong kiba bun ki longïing ki la pluh bad ingkhong hi khaid. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka janmiet ha ka por 8:30 eiei, ha kaba ka bording elektrik kaba khlaiñ ka la kem ding kynsan ha katei ka shnong na ka daw ka jinghap jong ki sainar bording kaba la kot ïa kumba 11 kV eiei. Bad kaba la wanrah ruh ïa ka jingher mynsiem bad jingsyier kaba khraw ïa ki spah ngut ki nongshong shnong. Kane ka jingjia ka la jia ruh tang na ka daw ka jingtrei torti jong ki nongtrei ka MECL napoh Umiam. Kaba kham phylla ka long ba bun ki longïing ha kane ka shnong Mawkhan kim shym la ïoh bording satia, lait noh tang ka jingpyndep ïa ki connection kiba thymmai. Hynrei kim shym la ïoh bording tad haduh katei ka por ba la jia ka jingkem ding jong ka bording elektrik. Na ka liang ki bor pynïaid shnong bad ki paidbah kane ka shnong Mawkhan ki la pynrem jur ïa ka MECL bad ban dawa ruh ïa ka bai luksan sha kito ki longïing kiba la mad ïa ka jingshah pynjulor ha katei ka jingjia. Te ha ka por kumba 8:30 eiei, te ka don kata ka jingmeh ding ha ïing. Te haba ki khun ruh ki la ïa don lut ha ïing. Te kata ka jingmeh jong ka ding kaba haduh ba ngi ngim i tip shuh, ngim nud shuh ban tur ïa kata ka ding, te da kaba ka jingïarap jong u Bwana Shalyndet, ïa ngi ruh u Bwana Shalyndet hi. Te ngi ïoh ban ïasei noh ïa ki khun ki kti ei shabar, ngi la ïeng, ki la ïa kyrkait, ki la ïa hala bapli ki khun, khamtam kiba rit bynta te katno ka jingsyier ka jong ki. Te ngi la ïoh ban ïasei noh ïa ki khun ki kti shabar. Te hadien ngi la ïeng shabar, te ka ding ka heh beit, ka ding ka ïeng beit. Te ki la ïohi kumba ka jia kumto hapoh, ki la ing lut ki tiar ki tar ei ba ing. Te na ka liang jong ngi hi kum ka ïing long ka light te ïa ka mynta haduh kat mynta ruh ngim pat don connection ei ka light. Te hynrei katba ka jinging beit ka long na ka liang jong ka light. Te kata kan kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ba ka light ba ngin ïoh ban pyndonkam ha ïing ngim pat ïoh, hynrei katba kata ka light beit ka ing halor ha ka connection ei jong ka light, ha ka jingbakla jong ka light. Te kata ka jingsngewphylla ka jong ngi na ka liang ka ïing. Te ngi kyrpad ïa ka MSEB ba kan hap ban bah khlieh halor kane ka kam kan. Ban ong ban shu lada kam don ka jingbah khlieh na ka liang ka MSEB te ka mut kam long kan ba kan ym jia shuh ïa kiwei pat ruh kum kane ka jingjia. Te na ka liang ka ïing te kata hi ka jingkyrpad jong ngi. Tang ba ka MSEB hi ka hap ban bah khlieh ïa kane ka jingjia. Ïa ka jingjia ba mynmiet kumba 8:30 eiei, ha ka por kaba nga dang don ha ïing. Te ngi ïohsngew ïa kata ka jinglynñiar sha kane ka kyntoit kaba shaneng, kaba lynñiar da ki longkmie bad kine ba sah shane baroh. Te ka la pynkyndit ïa nga kynsan kynsan bad nga mih na ïing bad nga khot lang ïa ki para marjan ban ïa wan ban ïa peit ïa kata ka jinglynñiar. Te hynrei ynda ngi la poi shane ngi tip ba ka ong ba ki ong kine shaneng ba ka la short ka light mo, ka short ka light ha kine ki ïing ki ei. Te kata ka jingshort jong kata ka light ka la pynisait met ïa ngi haduh katta katta bad ka la pynrah mynsiem ïa ngi haduh katta katta namar ba ngim ju i kum kane ka jingjia. Te lehse kine ki trai ïing kiba la don kane ka jingshort light, don ka por ba ngi dang wan, don kiba dang ïohi, hynrei nga te ngam ïohi shuh ïa kata, don kiba ïohi ba ka meh ding. Te don kiba sah ha kine ki ïing kiba wat kata ka ding ka la, kata ka current jong kata ka light ka la ktah, ka la tyrsain. Te don bok ba kam pat don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Te kumno ruh U Blei u ai ka jingmut jingpyrkhat ha ki ba kin mih noh na ïing, ka jingïarap jong U Blei, te ki la lah ban ïada ïa lade. Te kumba lai saw tylli, san hynriew tylli ki don ki ïing kiba la ktah lang ha kane ka jinghap jong une u sainar, ha kaba ki la duh ïa u bol light bad ha kaba la fuse ïa ki get out ki kiei hapoh ïing. Te kane ka pyni ba ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor kane. Namar ba kum ki nongshong shnong mo, haba ngi ïoh, haba ka wan ka bill light, ngi siew ïa ka bill light. Te hynrei ngi kwah kein ba kane ka department, ka MECL, bad ki bor kiba halor ki jong ka kiba dei peit ïa ka, ba kin kit khia ïa la ka jong ka kamram, kin trei bha khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingsyier, ïa ka jingma ïa ki nongshong shnong ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Te nga buh kata ka jingappeal sha ki nangne ba phin ïohsngew lem ïa kane ka jingappeal ba phin kit khia la ka jong ka kamram, khnang ba kan long kaba shngaiñ ïa ngi ki nongshong shnong shong thaw. Bad kumjuh ruh kumba la ong i trai ïing mynne ba don ba ka light ym pat ïoh ban thang, hynrei ka jingsngewsih ka long ba katba ka wan ban short ban ktah man ïa ka ïing ka sem. Phi, kane ka pynpaw ba da kaba burom ïa ka MECL, ka pynpaw ba ka jingtrei torti ka jong ki ha kaba ki cross ïa kine ki light, kine ki connection thymmai mynta, haba ki cross ïa une u 11 kV, kam don ka jingïada hato hapoh ba cross. Hapoh ba cross kim don ta ki span ki ban ïada lada utei u sainar un hap, un ym ktah ïa kane ka sainar kaba don shapoh. Te kum kine ka pyni ka jinglong bym sait ñiew jong ka MeECL ïa ngi. Te ngi buh ïa ka appeal nangne ba da kumno kumno kan ym jia shuh nangne hadien habud kum kine ki jingjia. Lada kane ka jingjia kaba mynnin ka long ba kam pat don kata ka jingjia kaba lah ban ong kaba sngewsih, hynrei ka la don bad ka jingjia kaba pyntieng pynsyier pynsyaid met ïa ngi ki nongshong shnong. Te ai ba nadien kane long ka MeECL ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ka dei ban peit ryngkat ki bor ki jong ka ba kan ym jia shuh nadien kane. Bun bun kiei kiei kiba ngi lap ha ki shnong ki thaw kum ki nongkitkam shnong, kum ki nongkit shnong, kum ki nongkitkam shnong kaba ngi ïatyngkhuh ha ka jingïadei kam bad ka MeECL. Nga i mynta kumba katne katto snem ka don ka jingshim sting ka MeECL haba ïadei bad ka light sha ki shnong ki thaw. Te ïa kata ruh nga buh ka jingkyrpad bad ïa ki bor kiba halor ki dei ban kitkhlieh bad ki dei ban shim ïa ka jingkitkhia khnang ba kan bit kan biang na ka bynta u paidbah, namar ba u paidbah jong ngi um thang ei ïa kane ka light. Ha ka bill kaba rem, ha ka pisa kaba rem kiba ngi hap ban siew ïa ka bill light, bad lada ngim lah ban siew wat ïa ka tarik kaba ka MeECL ka buh, halor kata ka dang pynwan sa ïa ka interest kaba ngi hap ban siew. Te nga sngew ban ong kum u nongkitkam shnong, nga sngew ban ong ban ban khia ïa kane. To ngin ïa kit khia ïa la ka jong ka kamram khnang ba kan wanrah ka jingitynnad ha ka rukom treikam ka jong ngi bad kiba halor. Tang kine ki kyntien ba khyndiat hi, khublei shibun.